Kasenra Jawai Hakasi Pale Jong Tayo Kala Pentip Ba Bakasen Kala Rai Ban Map Eya Kabaywai Jong Kinong Kayi Bat Kibri Kibesong Dukan Haki Jingtei Jong Kasenra Kibadan Hasor Jawai Kumsi Bentaban Yarap Yaki Parabrio Kibasakta Haka Kamai Kakaji Naka Jing Trekam Jong Kahukum Kasarkar Ban Pakhang Yaki Shnong Kitao Habikran baka kunhun UPCN na Jawai u Presiden Kasenra Jawai uba OR Chalam ulapente baka seng kalaya taisani ya kasaw kasiana po kajala kari bat kapertehi barakaway naga jing kun ya ka klam COVID-19 batru ka jing sakta jing ipatba ha ka kamay kaji naga jing penjari ya ka hukum khangdam ya kisnong kithaw uang bahalor kani ka seng kala shem ya karai bakan sange aswa menta ban shem ya ka baywai dukan jugi beri gi besong dukan hasor Jawai kat baka jing penjari ya ka hukum khangdam kadang beteng uni u presiden jokarai ulapen benai ya kani jing dan lang u doloi jong Jawai ilaka u ba puramon kenjing bat u general secretary jokarai uma arwat ki sumer Haka juga por ubak calam ula kentui kiwe kitra yeng bakin penjun surlem ya karukom shem bai wai ya ki yeng wai ki jongki na kabenta ka biang ka bet lang jong baro. Hajing ito wa ki kon yong kamakalia kiwm kiwa chong kiwa kamaja ko hai khendau chiap yong ka bai senra nen yang yong ka senra Jawai ka executive committee wadang dap chong ha ni kisni dia perkhat lang Nai benta, wabitu kiparlok, kiwa kamajak po hai thau yong kabai senrai, kiwa chong dukan, nadok idai kiwa dong hadok ki dukan he, kiwa hai thau yong kabai senrai Jawai sekelen kacnong Jawai, ya kabai wai yong ki, da web, ya kabai wai yong ki warok katkam kani ke lockdown kawa da impose support ke state ke yong i, wakinong chong wai. Chong wai hai thau yong Kasenra Jawai da pelaj wo dang ku su ya ka bawa yong ki hai jing ito wa gani ka lockdown ka wakile yong yo la tu pulut da ka tu ka bai wai ka wo to we Kasenra nei benta wo biang wo dak ka ki kon kinat ka yong ka sem ka ko ka ki yong ti ne lang yong kamu presiden yong Kasenra Jawai ne ka sngi karpat lang mo ya waro ki landlord mo ki wa wai ya ki yung kisem ya thau yang ki ya ki won kinong chong chong ki wa kamai jak ko ha ki thau yung ki le ne ku chong wa ya yung yong ki wa kam yo ki vitamin kisai ki organization le ne kisai niam ki wa em banta kam em ka bai sen rai ka pat lang o em ka ta ka men sen wa ya rap kliang ye chan kliang ya ki chong wai ha ki thau yung ki Haka juga por Kasenra Jawai kani kasi kala pentep ru ba kani kaseng kalong ko bakloi bene trailang ba kasarkar haka be day ba jing aja ka thang ye ki brik bala klat no na ka jing pang COVID-19 la ban kedau hang ni ba kasarkar jala kala mat ke jing le ran ka bajur na ka jing syak hang ban thang ye ka met ka basa jong Dr. John L. Sailo ran tatyang u Dr. ka Bethany Hospital u bala klat na ka jing pang COVID-19 Kani kala jah ka khat retri yong ha jalupara ha ka baki pat ba nong song snong jong ka jalupara lemi pat ba ban persa e ka jing chmu jong sarkar ban thang ya ka met jong new doctor wat ka snong nong poru kala persa jore ka jing chmu ban lit dep ya ka met jong new doctor ha po ka jaka jong u ka badan hanong po da ka ba pen pau baki sep tieng yo ka pur ka jing pang ha po ka than hanrei da ka man si mitib lam para brio Kabalang Presbyterian Riat Santia, kalami syakamat ban ai ke Jakatep halum jing tep ke badan halau mali, bat lala ban pendep ya kali niam le rukom baro, ya kamet ke basa jong new doctor uba pau nam ke jela. Hai jing klat yang win ki Dr. Sailo jeng ro ka perthai da ti ite, em ke kenrum kenram, ya kamet yap yang o em ke kenrum kenram ko wa ko chudo opot, wa ka sarkar hap chin kia gane bintau pendep yang tu pamet. Ndai hai to we ni nei liang deputy commissioner da ban tip i ka sain de i ka cti i nei liang ka sain da i ni kam chim khiai da dep chong meeting ni ka executive committee yang ka sain da dep rai ko wa hai to we ni in chap lai wo jia po ka district ka yong i ndai habi uman prepare da le ja i won kam ki case nei liang ka sain kam em ka jing khang ko ila ka wo thang le ni wo pendep ya ka tu ka met ko wa la ja yo kam ni ki chot Hakim Muslim. Kata ke kilometer yang ko emeta Hakim Muslim.